Te ai khublei ïa ki para nongshong shnong jong ka dong Ri Bhoi baroh kawei ba kin koit kin khiah, kin im suk im saiñ. Dang hynnin ngi la ïakren bym lah ban pynlong ïa ka jingrakhe ïa ka jingdap snem, lyngkhuh snem jong ka Ri Bhoi District kaba 32, naduh ba la ïoh ïa ka ha ka snem 1992, 4 tarik u June. Na ki daw ki bym lah kiar kiba ngi ïa tip paidbah hi na ka general election sha ka parliament. Kum uwei na ki nongtrei kiba rit eh jong ka dong Ri Bhoi bad ka ri bad ka jaitbynriew, ha kito ki por, ha ki snem 70 ter ter, ong na naduh ki 60 tam hi, ka la kham shongshit ha ki snem 70 bad ha ki snem 80, ïa kata ka jingkwah ban ïoh ïa la ka jong ka district kyrpang ïa ka Ri Bhoi. Ym dei na kano kano ka daw, hynrei ym dei na kano kano ka daw kum ka jingsngew jaitbynriew lane ka jingsngew kumta ter ter. Hynrei ka dei tang kata ka jingkwah ban roi ban par ha ka liang baroh, ha ka liang jong ka development. Te ha kato ka por ka seng kaba khlaiñ tam ha kato ka por ka dei ka Ri Bhoi Dorbar, kumba la kren, ngi ju ïa ong. Ngi la ïalum lang hangta bad hadien ka jingïapyrkhat la sngewdei ban don kane ka District Demanding Committee jong ka Ri Bhoi baroh kawei. Bad nga sngewbha ban ïathuh da ka jingsngew rit ba ki la jied ïa i Bah J. D. Rymbai, MLA jong ka Jirang, bad Chief Minister jong ka Meghalaya kato ka por, ba la khlad noh kum u President, bad ïa nga, Bah Rangkynsai Makdoh, kum u Secretary jong kata ka District Demanding Committee. Te ngi la ïalum ïalang ïa ki para rangbah, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla baroh, da kaba leit kylleng kylleng ha kato ka por, bad ngi la ïoh ïa ka jingmynjur bad ka jingmonlang. Te kumno kumno da ka jingisynei U Blei, u wan long Chief Minister noh u Doctor D. D. Lapang ha kato ka por, bad ngi la, kata ka jingïakhih, kata ka jingkwah, i kumba kan urlong, bad ka la urlong shisha. Tang shu wan mih ha ka shong mih ha ka shuki, la lah ban pynurlong ïa kane ka kam. Te kum nga la ong haduh na mynne, ka long ka jingkmen kaba khraw bad ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka Ri Bhoi bad ki nongshong shnong jong ka, ha kaba ngi khmih lynti kum ka kyrdan district ba kiei kiei baroh kin roi stet, kin roi stet. Ka ïoh ka kot, ka jingnang ka jingstad bad kumta ter ter. Ha kata ka por, phi, ka dong Ri Bhoi, wat la ka ïoh la ka jong ka state ruh, ka dang dei hi ka bynta jong ka Ri Khasi kaba dang kham sahdien ha ki liang baroh, khamtam ha ka jingnang jingstad, ka ïoh ka koit, ka ïoh ka kot, ka koit ka khiah bad kiba kum kita. Te ha ka lor jong kata ngi pynsuh ïa kata ka jingsngew ha ki khun jong nongshong shnong jong ka dong Ri Bhoi, bad ngi ong ba ngin ïaleh ban pynïoh ïa ka jong ka district, bad ha kajuh ka por ngin trei shitom ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, ïa ka jingkoit ka jingkhiah, ïa ka jingnang ka jingstad bad kumta ter ter. Bad mynslem hadien kata ngi lah ruh ban leh tang i dak i barit ban seng ïa kata ka Ri Bhoi College nalor kiwei kiwei ki skul kiba la don lypa hangne. Te kata ka lei ka dak, te kat shaba ngi leit, kat shaba ngi kren, ngi ong ba ngi kwah ban tei ïa ka ri India, te to ngin tei ïa ka Meghalaya. Namar ngi dei ki nong Meghalaya. Haba ngi kwah ban kyntiew ïa ka Meghalaya, te to ngin tei ïa ka Ri Bhoi, ïa ka ri dong Ri Bhoi. Namar ba ngi sah Ri Bhoi. Te haba ngi kwah ban tei ïa ka Ri Bhoi, te to ngin tei ïa ki longïing longsem, ki longshnong longthaw ki jong ngi. Namar ngim lah ban ïa poi lang shata sha Delhi, sha India, lane sha Assembly, lane sha District Council, bad kumta ter ter. Te hangno hangno haba ngi don, hangta ngin tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew da kaba tei ïa lade bad ka longïing ka longsem ka jong ngi. Te shisha ha ka 4 tarik u bnai June, ka snem 1992, kane ka jingangnud ka la urlong. Bad ka la long ka jingkmen ïa ka dong Ri Bhoi hi baroh kawei. Bad ngam bakla ïa ka ban ong ha katu ka sngi kumba kaba wan plie kane ka Ri Bhoi District. Ngi la rwai da ka jingshongshit, ngi ka jingrwai ïeit ri jong ka dong Ri Bhoi hi, ka Ri Bhoi ri them, ka ri ba ïeit jong nga, lum lang ki khun jong pha, tylli ngin ïeng ha kawei ka kyrteng ban kiew kyrdan ruh kham shaneng, nangta ban ïa rwai ïa kane ka anthem jong ka dong Ri Bhoi kaba ngi ju sngewtynnat ïa ka ban rwai na ka por sha ka por. Bad ban leh ïa kata dei namar ngi kwah ban pynsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ïeit jaitbynriew ïa ki nongshong shnong jong ngi baroh khoit. Te katu ka sngi ka la long ka jingkmen kaba khraw. Te nangta hi shakhmat ngim shym ïa shongthait na ki seng bapher bapher, ryngkat ki seng balang, ki balang Khristan, kiwei kiwei ki jait jingngeit, ki niam jingngeit ruh ki ïatreilang hi ban kyntiew ïa kane ka dong Ri Bhoi ka jong ngi. Bad nga nud ban ong, wat la ngi dang don hi ki bynta ba sahdien kum ka ïoh ka kot, ka lynti ka syngkien, hynrei ban ïanujor bad kito ki por kiba kham mynshuwa, la kham kiew bun, la kham kiew bun ka Ri Bhoi ha ka jingnang ka jingstad, ka ïoh ka kot, ka jingkoit ka jingkhiah ruh, kumba ngi tip ba ka dong Ri Bhoi ka dei ka shnong jong u kaiñ pyrjong, ka shnong jong ka malaria, ka shnong jong u wai ñianglyngkut bad kumta ter, bad kiwei kiwei ki jingpang. Te kita baroh kim don shuh. Te kato ka jingrit mynsiem, ka jingkhonñoh mynsiem ha ïew ha hat, ha lynti ha syngkien, wat ha ki jingïaseng, ba ïakhleh lang bad kiwei ki briew ruh, ka la kham, kiwei ki briew ruh, ka la kham duh, ka la duh bun, nga mut ban ong. Te wat ka ïoh ka kot ruh, ngan ban biang shisien, ka la kham pher, ka la pher bun. Ka daw ka long ba ki nongshong shnong jong ka dong Ri Bhoi ka jong ngi ki trei shitom ban kyntiew ïa kane ka ri. Te ha kane ka jingdap ka jingkyrta jong ka kaba 32 snem, kaban sa long mynta u June hi 2024. Ka jingkwah jong nga shimet bad ka jingkwah jong ngi ki nongïalam, ba ngi dang angnud hir hir ba kiba dang khie dang san, ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi shynrang bad kynthei, ki hep ki barit, bad ma ngi ba la rangbah ruh, ngin nang pynjur shuh shuh ka jingtrei shitom khnang ba ngin lah ban ïaryngkat kyrdan bad kiwei pat ki para nong Meghalaya bad ki nong India hi baroh kawei. Te ngi sngewthuh shai ba dei tang ka jingtrei shitom kaba lah ban kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha ki liang baroh. La phi ong ka ïoh ka kot, ïa ka long ka jingkoit ka jingkhiah bad ka jingnang ka jingstad bad kumta ter ter. To, ka don ka jingkwah na ki katto katne bad ngan ka jingkylli jong phi ruh, kaba ïadei balei ba la ai kyrteng Ri Bhoi. Balei ngi ai kyrteng ka, ka mut aïu? Ngim lah ban pynshong nongrim kaba skhem, hynrei ki ïathuhkhana kumne phi ki men ki nongmyntoi jong ngi. Ïa ong hana ba kane ka ri ka jong ngi ka ïajan bad ka Assam. Te ki ïakhleh lang hapoh ïew hapoh hat hangne hangtei bad kine ki khar Assamese. Te kine ki Khasi jong ngi kiba shong ha Ri Bhoi hana ha kata ka por. Hana mo, hana ha kata ka por ki ïathuhkhana pateng ba tang shu ïohi ïa kine ki khar Assamese ki sheptieng, ki tieng ïa ki dkhar. Bad ka ju long ka rukom ba kine ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para, lada ki kwah ban pynsngap jar ne ban pynngeit ïa ki para, ki khun ki kti, ki ong, peit ïa wan dkhar. Te kane ka mynsiem tieng ka don ha ki, ha kane Bhoi. Te une u khar Assamese ki ong hana ba ki Bhoi Bhoi ki mut tieng. Tieng. Te naduh nangta shakhmat hi ngim da nud ban kren skhem, hynrei ki ïathuhkhana ki riewhyndai mynshuwa ha ka long ha kata ka dur. Te naduh kata ka por ki khot ïa ngi ki Khasi Bhoi. Bhoi. Don ki khot Bhoi, don ki khot Garo. Te kane kata ka kyrteng Bhoi. Bhoi ka mut ka bynta jong u Khasi, u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War. Te kata ka ktien Bhoi ki ïoh hana na kata kaba u dkhar u sien ïa ngi ba ngi dei kiba tieng. Kiba tieng ïa u. Te ka la neh ka la sah hangta, te ngi ruh ngi kam hi ba ngi dei ki Bhoi, te ka jingai kyrteng ïa ka district Ri Bhoi, Kane ka Ri Bhoi kaba don, kaba bun ki bynta jong ka, ki don hapoh ka Hima Mylliem, Hima Khyrim, Nongkhlaw, kita ki thaiñ Jirang te. Jirang bad kumta. Te kita ki dei ki jaka shong jong kita ki Bhoi. Te dei namar kata ka daw ngi ong ka Ri Bhoi, ka Bri u Bhoi, ka Bri u Bhoi. Ka jaka rep, ka jaka ïang, ka jaka shong, ka jaka shong, ka jaka sah u Bhoi. Te hooid ka don ka jingkwah ban jer da kawei ka kyrteng, hynrei ha kato ka por ka la long doh long snam bha kane, bad nga ngeit kane hi kumta ba na kata ka daw ba u Assamese, u Kharar Smith u ong ïa ngi kiba tieng Bhoi. Te kane kata ka kyrteng Bhoi ngi sah, ngi neh sah hangta hi, bad ngi ong ba kane ka ri them kaba ngi don mynta, kaba ngi shong ngi sah mynta, ka dei ka Bri jong u Bhoi. Bri Bhoi, ka jaka rep, jaka ïang, jaka shong, jaka sah, bad ngi ong ïa ka ka Ri Bhoi mynta. Te haduh mynta mynne kane kumta. Te ngam da don shibun ban ong, khadduh ïa wai. Duwai ba U Blei un ai, un sei ki nongïalam kiba im sngi na kine ki khun samla ki jong ngi, ba kiba im sngi ban ïeit, ban kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Da kiba don ha skul kin ïa pule kot bha, kiba don ha college, kiba don ha university, kiba rep, kiba riang, kiba bylla, to ngin ïa phong ïa kata ka mynsiem ba ka thong jong ngi ka long ban kyntiew ka ri bad ka jaitbynriew. Kumba nga la ong mynne, lada ngi kwah ban kyntiew ïa ka Ri Bhoi, ngi dei ban sdang shuwa na lade, na la ka longïing ka longsem, na ki shnong ki thaw ki jong ngi. Lada ngi kwah ban tei ïa ka Meghalaya, ngin tei ïa ka Ri Bhoi, namar ba ka Ri Bhoi District ka dei ka bynta jong ka state Meghalaya jong ngi hi baroh kawei. Bad dei tang kata ka lad kaba ngi lah ïa ka ban pynïaid shaphrang shakhmat ïa ka jingangnud ka jong ngi. Te lyngba ka jingïalam ka jong U Blei, nga kyrmen skhem ba nangne shakhmat ka dong Ri Bhoi kan nang tyngshaiñ na kawei ka por sha kawei pat. Khublei shibun.